parlok ha ka ban kong ngi pan pau ko chi songo yo blei ha ka ba sai sian pat ha ka kom ka ne ka por ula pane shameng ye phi bat kom joru yangi pan pa I wei pai wei ka ne ki jingjia ka de ka wei ni ki jingjia ka ba ngem dang shu ba dong kum do hiru bat le se bana dei le pa ka ja yanga la ne phi le kinom long kum ni kum long banta hare ka ne ka samla ka long ka ba klan ha do ka ta ha ka ba wat ap ne ki jingjia ka ba sgo pap ka ba ja ya ka jem ko chungi Henry yong ba yem lehrain ban bi sha ka pyrthei ban lap ya ki shisha paro te ngej ba ha ka kum gani ka por I wei pe we de pleng chong pi pin sapet but ngej ba I wei pe we hiru anda pleng chong pi phenomla khlam da perto ya ki chinglong ka ba gani samla ka don damar